Hatu pitip bakadan kawai ke Shnong rit kapadan tang nyau pon riu tali ki long ying Henry kapan mi hadu sau 4Ngut ki Ias pat IPS kakerteng jong kani ke Shnong pat ya kani ke video hadu ke bakut kapan kendet pat Pynlyngngoh pat kalong ru kacing penslor kacing aimun sim ni Kiba Bun kamdan ni coaching center ki patben kamdan ni ki skol ki papiang Henry kadan tang ya ki nyau pon riu ki long ying ki pasandot ki khon ki kiti bat bu thong shakalaway kabasngan kabakmen pat kabapranai bat lagalong ka Shnong kabarit Henry kadan haka Kiba Bun ki kraw perkat ki bakraw lada pitip yaka kan bu yangi hakajing Pynlyngngoh ka bakraw kade ka Madhopati ka Bahapapo Chanpur district jong Kajala Uttar Pradesh le se ngila banklet ru yaka bakadan ha ka map jong kari India Henry ka basngutanat kalong bakani ka Shnong rit kalapan kala yaka khana jong ka hakari India Tatip ya kani ka Shnong kum ka IAS factory namar kadan haka ya ka record kum kata ka Shnong kapapan mi bun tam ya ki IPS pat IAS hari India la ong ba kapa kampala shu kalong pa 4Ngut Shipara lani fo simbling ba ong haktian nong we ka juk kalong yeng kapan mi ya ki IAS ka kerteng jungki kalong Uvina Kumar Singh Chatrapal Singh Ajay Kumar Singh bat Shashikan Singh nakini Uwe naki ula Shanghai kum Chief Secretary jong ka Bihar pat uwe pat ula Shakri kum Chief Secretary jong ka Tamil Nadu donro ki samla ki batray ni yo ya ki successful career jong ki kum ka Indian Space Research Organization ISRO Bhabha Atomic Research Center BARC Judicial Service badru haka World Bank bat QA hakari India bat shabari ru Nadu ki batray haki Space Research hadu Global Finance kila download pan ya kajing Shakri kapadan kapor ta ni influence ya kapertehi hatu philaban mudur patang nyau santali kilong yeng Henry kapan mi hadu South 4Ngut ki IAS pat IPS na kani ka Shnong kat bagi papun hakaleng kari ki wat ki coaching center baremdor Henry ka Madhopati ka wat ya kajing pos new kapadan haka kajing pos new jongki ka hiar pateng nakawai ka pateng syakawi pat kala banlong let's say namar bakadai ka Shnong kandong kabarit haki post nam ki balalit no kindon let's say ru ki khna ki papandan kam tang daga syarak ban pulikot klem kalai haki por ki balalit Henry kajing post new jongki kalong ban yo ya ka position ka bahakli du jong kajing pule puthi jongki hangni ki khna kim ju post new tang ban yo kam Henry ban shem ki kertan ka bahakli tam ban longkum ki policy maker ne ki nong snai ki policy na benta ka roi ka par pat ka yo ka god hajala ha India pat shabaru Hamadhopati kajing job kim pan shong nang rem haka nosip ka thong jing job haki kala de ka culture ne kata kapala long do long snam haki mi ki pa ki don ka jing kmi lenti they expect it ki khon ki bu ka thong pat jing tre sitam they dream it ki bala kham he ashwa ki alam nanti ya ki wei pat they guided kani ka Shnong kamju up ban shim ya ki kapu na ki politician ni na ki wei pat ki paton hakapor ki don ya karu kam perkhat one dream one child one book at a time wei khana ka wei ka thong ka wei ka puli puthi ka Shnong Madhopati ka dei ka Shnong ka pa ka wei ka long ying ka don ka thong bat ka jing pos new uwei pa uwei khon udon ka thong bat jap ka jing tre sitam bat ka jing kli ka Madhopati ka pinshisha ka wei ka jing pos new uwei ukhna ka wei ka long ying ka ne ka wanra ka jing jap ka buram pat ka lawei ka ba pharnai ukhna shimet ya ka long ying long sem ka Shnong ka thau ka im lang salang kari pat ka chat pen riu Sngap like, share, but subscribe ya kapor house shalong na banta ki wei ki video pat ki jing pan phalang jingmut kuble shibom uble in kar khui phi